kubor nakaslem jong unongsan Hima. UMLA kemau kerwat ubah Renikton Lyngdoh hendak kasngi ulah Pynshai Paidbah hakilat patai kubor halor kejing saprang haki social media ulah keren kelan berkershan ya kejing ti uranium ubah Renik ulah penparu kejing songkia ya kejing songtu bakal haki Paidbah kilat patai kubor halor kabede kejing ti uranium kejing keren ki bangah keren ki debe halor kejing keli kinong keli kejing keli kede syapang karoi kepar. Di nak kata kedau ngala manager bahwa kelong ke Pyrshah bakaroi kapar kanwan ada ti uranium Henry ngala Pynshai pat hadin hakajing keren jenga bangin namla banyapen barkajing jingkia barkajing ti uranium namar hadu mentang ngis ngotu bakakta ya kajing jingkia tega Pyrshah bed ya kajing ti uranium kumbangi Pyrshah nadu kipor bamchua kidon bon kibas ngotu bakla kumbakasang Hspdp kadi kaseng kiba Pyrshah ya uranium barkumju mangaru UMLA ngapensai Paidbah Pyrshah ya kejing ti uranium hakajala borok kawai kumjuru hadam yasiat namar kakta ya kejing kia ki Paidbah. Te to ngai kudai pi kino to kobor ngne mokorwat kabang yo lat pane kenduk kumne. Nga don kejing sku kia kabang i baki don katu katne ki Paidbah. Baru katu katne lese ki no to kobor kiba sku thu bakla ya kejing kren jonga ya ka statement kabang ai. Thak bede bat kene ka uranium mining. Kuak ban yaitu ipi hangne ba kajingkan ke statement ke banga ai kas dei kajubab ya kijingkeli ya kiba ladon bakali na way na ki reporters but kajingkeli ru ka interview kajingkan ka dei ka English tengah kuak berklarify nang kong kidon kiba Paidbah kiba ka nyok balai kren pareng tendri namar ba ka dei ka kubor ka ba interview ka pareng tengah lah ban jubab ka pareng. Nanta kaba arde kalau makidon ki basutu bakala kabide bet kibom snutu shai la manga kumu minister kumu MLA bat kumu general secretary jong parti Hspdp la nga Pyrshah nga kersan ya kejingti uranium nakwa Pynshai Paidbah Lyngdoh jong pi ki kobor baka parti Hspdp kadai ka parti kabala thok wat hadu haka manifesto ba ngi Pyrshah ya kejing ti uranium mar kata ko Pynshai hangne langkot khnang bannom don kanu kanu kajing sko thu bakla haki Paidbah ba nakaliang jong ka parti Hspdp nakaliang jonga minister jong ka parti bat kumu MLA jong ka makruat konstitusi ngiyang langkawai ban Pyrshah ya kajing ti uranium hangne haka state jongi kamtam hadom mese kadi kata ka bang kwa baki Paidbah Pynshai kanom don kanu kajing suthu bakala unnecessarily baki brio kin suthu bakala bakin daud yangi langi kersan nengi Pyrshah ngila jukren lenter bagi Pyrshah ya kajing ti uranium bat ngin Pyrshah ya kajing ti uranium kadi kata ka bang ka bang kwa Pynshai hapre ni pi no thok kobor pengarablam ban clarify ban raklam me kene kejing shisha ba Paidbah Pynshai perdon kano kejing bom sutho e kato statement ka bang ai kadai namar banga la jubab katkum karkom keli jong nong keli akwa Pynshai kata ba kadai kejing jubab jong ai karkom keli jong nong keli ha ka ba keli ha kato kom ngala jubab kumtu tedei na takadau ba kapar Paidbah lakin don kano kejing sngo artatin nakaling jongi nakaling jonga kum MLA kum minister bat kum general secretary joka parti ngi yang langkawai hadu menta bat kasai bah pangi Pyrshah ya kajing ti uranium kumbangala ong mene bakadei hakar kom keli jong nong keli namar nong keli ukeli shpang karoi kapar shpang ka development tedei hakata dei nak takadau ya kaba ngalaman jur ban ong ot kalong ka shisha baka development shisha lada ti uranium kan bon ka development Henry ngala Pynshai biang ngala keren hi hakato keju statement la ban pej statement jonga ngala ong shai ba nginam la ban yepen ya ki development ba kacing khe kabamut ba tang nomor ba development kamut bangin sha no ban ti uranium kren no khari ko khe kan mar kata ngi shai ta kan ba Pynshai ba hadu menta na ban ngi suthu ba kan kata kacing khe tingi Pyrshah ba kacing ti uranium di Pyrshah kacing ti uranium na kada ba kron kacing kata ko khe but kalau ke Pyrshah bangila Pyrshah na bersua bangi Pyrshah heru namar ba ngi ngim kwa hiban dia pendo dia kejing kia jong ki Paidbah tang na kapta ban ti uranium tang kapta